Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Department of Mass Media jong ka St. Anthony's College Shillong, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Kurbah Film, ka Hello Meghalaya bad ka Knoop Creative, ki la ïoh ban pyni ha St. Anthony's College ïa ka film jong Bah Pradip Kurbah, ka Ha Lyngkha Bneng. Ha ka jingpyni ïa kane ka film, la don lang u advisor jong ka tnat Social Welfare ka Sorkar Jylla u Bah Paul Lyngdoh. U nongshna ïa kane ka film u Bah Pradip Kurbah u la pynpaw ka jingsngewkmen hadien ba kane ka film ka la ïoh jingïaroh na ki nongpeit. Bad u tyngshop jong kane ka film u Bah Melvin Mukhim ruh u la pynpaw ka jingsngewkmen namar ba kane ka film ka long kaba kham pher na kiwei pat ki jait film. Ka film Ha Lyngkha Bneng ka dei ka film kaba la ïoh ïa ka nam Best Film, Best Director ha ka 31st Kolkata International Film Festival. Ka la ïoh ruh ïa ka NETPAC Award kum ka Best Asian Film ha Moscow International Film Festival.